Hakalingku sngiyap kabashisnam jong uba o Benedict Rani bamkwai hadwar ublay ki khun ki kti ki bahaying hasem harengkat bat ki paralok ba yit bathon kila pinlong yi ka program haka khatsan tarik naitung arajar arpulai kum kadak ban kenmau yit yau new rangba ubalano sinyang hasibun ki kam la kadei haka kam ying kam sem bat haka imlang kasalang akani kasngi lawan bandon bentalang da uba Meral Bons im MLA kanongpo Father Pius Shadap Parish Priest Umsning Parish ba Rocky Marwen rang ba Shnong Umsning Proper B ba Carlos Kharkongor Vice President Barim Karawa ba Rocky Kela Chairman Umsning Town Dorbar kakong Alvarin Shangpliang Assistant Secretary Rawa kong Banisha umba Vice President Rawa kabadeiru ka khun ningkong jong ulit Obi Rani ki khana school ki asha bat kiwe kumban shupin ken mau khendiat lakhayu ba o Benedict Rani bamkwai hadwar ublay haka khatsan tarik nailar khat khandai spa san phopra bat ulaklat no nakani ka slaper thei haka khatsan tarik naitung arajar arpho ar uneu rangba udei wei na kinong seng ya ka wei ka seng Tremont ngobha ka Ribhoy Area Welfare Association ka badei ka wei na ki seng ka balatrei shibun ki kam haribhoy bat ru uneu rangba ula seng yak shibun ki shlem ai jing kai kum ka typing class ka kam su jan bat kiwe uneu rangba ula seng ru ya ka wei ka shlam ai jing hikai ka Sati Raja Memorial Secondary School ka badon ha umsning patarim ha ka ba ka ne ka school kala ai jing mentoy ya shibun ki khna pule ha ka ne ka than ha ka ne ka sngi ki khun ki kti jong uneu rangba kila yo ban plino ya umot sa jingken mau jong uneu rangba ha ka phlau ying jong ka school Sati Raja Memorial Secondary School la yo ru ban sa me ka khusnam Obi Rani Memorial Award shaki arngut ki long kemi ki belawan ra nam bat burom lingba ka jing ya lekai sports bat ha ka jing pule bat la yo ru ban pelat pat ba ya ka documentary film syapang ka jing iem jong uba Obi Rani begins with a dreamer. Haman gijing posneu ki bakrao ki sedang naunong posneu. Nasnong maudem lakha lapun yu ka vision ka bau yo i ka jing posneu ka jong umi nalaying banwan hapo snong umsning ka jongi ban penurlong ye jing pos new ga jong bat commission ka ba usdang ban penlong yaka ha gani ga snong be ka jongi ba Obi Rani kum mga ong umdei shu tang urang ba jong gani ga snong henre nganong ipi ba udei uta u founder ubadon ye commission hagaban pun urlong ban sandur ya kani gasnong umsning beit ke jongi kumwei na ki kriu krau perkhat ubalawan na pat kawai pat kasnong na snong shari bajengai ka jingya lanti ha ka jingim go jongu ban poi ha umsning ban seng ya ka ying ka sem go jongu ban penhe pensan ya ki khun ki kti
ban sandur ya kasnong bait kasnong umsning na jongi udai wei na kireu perkhat ukrau perkhat lani utau klur uban yalam lenti yangi kita ki longdin ki babut ya ki dinjat ki jongu ba obirani kumutau nong seng nong bu kumutau krau perkhat jong kani ga shnong ba ke jongi iladan shibun ki benda ki bakerpang bakani ga shnong umsning jongi kalong kumne gamba kalong kadai ha ki krau perkhat ki bau new rangba ula ai ti met ba mensim bakani ga shnong jongi kalong kumni ngakan mau ha kapor ka jinglong khna ka jonga bai pai jonga ilit MS Royce im idang long kumus kretri snong jonga snong umsning ba obilani hasnda senda ba ipai jonga kumunong seng nong aibut ubay don rengkat ban sandur ya kalawe jonga snong umsning ngakan mau ha kapor ka jinglong khna ka jonga ha bai pai jonga ilalong kumrang ba snong jonga ni ka snong umsning Haka tu kapor ngimpat don riu teligi snong ngidang don en riu teligi dong. Barka snong bai ke jongi latip ya ka kum ka dorbar snong umsning pelun. Haus nem kendai pupra hadu hajar iwei bai pa jongai lalong rang ba snong. Ngakan mau kumno kini ki armut ki syong ban perkhat. Teng ngasgo bilyaru Haka jinglong khna ka jonga habangai I bakia shongkai lagade ha ying jongi lade ka ying jongi ba obirani namar kaya jan bat ka ying jongi teng dalamit laong ipa haying jonga barani kapor kalamit yangan litbu no yapi barani yong ya babu litbu sya mapi yanga nangalapoy mga haying Nansa wanbu sa mga yapi syaying jompi. Kia kren biria prarangba. Naman na prengki kun bariddo. De mga waju penbiang. Yaki hakabam kadi kajongki. Habakut kajing slok kajongki. Syuhabakin ya prano. Bak ngakan mau tik patik. Bakumno kini ki kraw perkat kiong. Ngini sandur no. Ya kasnong kajongi. Banseng hakatu kapor ya kani jaka latip kum kata ka old age pension old age home old age mercy home kini ki arbor kila perkhat badai haka jinglong orang ba snong jong ipa ila ai sobha ya kani jaka syaka ribhoy area welfare association syai ba obirani ba insdang ya kata ka old age mercy home kalayan lenti hakim lang kasalang hagabalang hakiwe ki benta ki balanok senyang hagabagi dinjat ki jongki ki yaine sirta ki kentin ki bo melung sosotham ujukren kabayede bhana ka benta ki samla banda ka benta ki mati ki ba ki babun ki jukut mau Kabong kami samlah kemat jompi ba pintip shono ban pai. Don nuklur ban lam lenti im ke kerteng sa kanam. Ki kam ki ba ki ba iba benedik ila ino sedin jong i. Walada I im don syu ban ni. Mar kemat imio syu ban ye kendu ban i ban ye pajut keti ban i ban ye rekhi ban ye sotanan. Tendai ki kam ba ki ba I ila ne ila ino syadin kibangi ngimla ban klet kisah 6 syirta kikam kiba ila ino syadin kajing associate kajong ibat kajing kasem kajong I kata ngimla ban tip dan rengi susu biang nagi kentin kiba kikhun kajong I kikren nagi kam ge ba I ile ngi sutu ba ulong ukpa ulong uparlok ulong nong ai bensim ulong unong yelam unong ai but ai bor
ia ki khun ki jong i ban penhe pen san nak akor ka borom jing tibru tible ban ngi sokmen ban i bakum ukpa ula pendep ila ka jong ka kamram kat bongda uble dang ibit ban bu i wasla jong ka perthai haying hasem ki kam ki jam ka jing yalam ka jong u ila ka jong ying ka sem ki khun ki sim adin ka jing mat ka jong i ka jing khlat no jing kong ru kham haswa kamlong ka basuk ha jing ya lenti ka jong i ngamar sin ban ong begini ki khun ki jong ki badan mentra kan thei ba sinrang kilayo sibun ki jing hikai ki pementa ki yang kali ki jong ki kejat ban penek pensa ya ki mati ki bai leseng la gede gini ki caka pengidan hang ni lagi ki penta ki pengidan bat ha ka dei bat ka Ribhoi Area Welfare Association ka wi na ki NGO ki bala tri bha po ka them Ribhoi ngai le di roklamat sibun ki kam ban di kam bat ka ni ka seng ka IT le di na ka benta kumno ban syakri ha ka bade bat ki awareness ki ba fair na du ki por barang pentri kam ki skim sarkar kum MG and RGE lagi ki awareness lagi di ki social audit kiwi ki benta ke lagi bade bat ka khut ka suba lang ba ka Swachh Bharat nang ta ka total sanitation campaign bat kiwi ki bangi jui kendu na ka por ki contribution ki jing no senyang ki jong i leng ba jong ka rawa ki te khot ki bidan nang ni bat ngi ki bana keleng jong ka them Ribhoi ka we ni ki lat ai kam ai jam nang ta ba kham tam ban syakri na ka benta ka ni ka them Ribhoi ka bi ki jong i